Welcome to the PBSL channel. Kublai epi perlok baro, saja sempat kapan pau dah kecing sungu epi ya kecing kersan, bat kecing asnok tilang kecong pi ya ki video kecong ngah. Hang ne aku abot penpau biang api saja sen hak kebaya day, bat kene kapriu kebala tap tak dor ya kari bat kacait benreu kecong ni. Ngelak ku kat comments kebala to ya kene comments. Keba ong, I am not perfect, you are not perfect, we all make mistake. Ya kata ngas ngobala ban peding marbaro hingi don ha kecing pakla ni biang hawai ni duna hawai om don lu bazanai hanre ka jing le jong kane ka wai ka briu pat kamde kecing pakla kane ka plan ka bala plan lupa shwa ba kan le sobha ban yele kemen ban yele kam ka ba si ban pai bat ukhla jat kemud kala don lupa ka plan bahkan ring video bahkan keren ben ki kasi ban that ki kasi kala don lupa ka plan ka jongka. Nga aku play ya ka sen KSU Bangalore unit kabala simkia ya kane ka kam kabala lektur kelar ya kane ka jingle ka jongka bat kabala kloiru bandawa bakade banwan panmap hasilong kane ka jing lektur kelar jong kane ka sen samla puli na Bangalore kalong ka jing ai mensiam yam takari bat ka jai benreu kalong kum ka wei ka ba penki lane bat pongno yo sia bathar jong kari bat ka jai benreu tak mat yong ya kiwe kiba lek pule lang sepang kalur kidon ka mansim ban pendep ya ka jing pule le jong hanrei limba ka jing le jong ka ne ka brio kini kidika nak bangkalur kin pek sier ki ya kiwe pat ki kentai kasi kin bodur ba makiru kin long kumbalong maka namar ka bal apan i maka ya ka jing le ka jongka te kin chap pek sier tang na ka jing le ka jongka te lada nim aya ka warning ngane ka jing pensistom hakar kum ke babiang kamut ba kan sale biang sasupan ma biang lane kiweiru kin sale ba sasupan ma ka la biang haka jing sneu jonga hoi ni don kam ya ka jing ma reni aya ka warning lane ka jing pensitom ya ka ne ka bri nang ba kanum jesu nang ne sikma ya ka jing wan pan ma jong ka sulong ngila ban priang da ka ba kloi e na sneu hanrei ya ka jing priang ya ka jing pan ma ka jong ka don kam ya ka jing pensitom kapat ya ki brio ki badon ha ka bor jong ka ai ba khamtam ha district council ba kin snano ya ka ai ya dai bat kini ki jat kam ki ba pen bria ya ka ri bat ka jat ben riu la jong la da lek sabar ki chapek sian la me chapek khmat ya ki khun samla ka jong ni dai tang na ka jing le ka jong ka te kan ni kam sngui hap bat ka pen bitar ru yang ni ki brio ki badon ha ka jala la jong ki badon ya ka jing sngui ya ka jat ya kan jala jong khamtam ya ki kentai ke basim ya kanong paten jong ni ka jat ben riu te ka jing le ka jong ka kalong ka ba pen excitement bat pen ijot ya ka ri ka jong ni te kumta ngasngau ban kepat ya pi ki pai ba nong kasan ban aya ki comments ka e ka ba pisngau ha ba ya ha bat ka ni don ru ki ba lese pisngau ya nga ba ngam sngau pim sngau ya ha ya ka jing kren ka jong nga hanrei ngapan pau ya ke e ka ba ngadon ha po ka men siam knang ba ki wei pat kin yo i la ne kin yo ya ka ka banga ngakwa bat penpau yo le se ki jik penpau ke jonga ki long ki jing mentoi na banta kari bat ka jat benriu ka jong ya ku bless you.